Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te shuwa ba ngin ïa poi sha ka ktien ka jong U Blei, ngan pan map khyndiat na phi ba ka don kawei ka jingkren kaba nga kren shaphang ki dieng ha ka Baibl. Te nga la kren shaphang u dieng tlai. Katba kum ka jingïoh jingtip jong nga, nga la wad jingtip bha shaphang u dieng tlai. Te nga la ïoh jingtip ba ki soh jong u ki long ban bam. Te nga la ring dur ruh sha ka jingim ka jong ngi ba ai haba ngi kren kan long ka jingbam, kan long ka jingtei ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Te ka jinghikai te kam dei kaba bakla. Te hynrei kaba bakla ka long ba ïa u soh dieng tlai ki briew kim ju bam. Pynban nga la hikai hangto ba ïa u soh jong u dieng tlai ki shait bam. Te nga pan map tang ïa kata hi khyndiat. Te wat nym sngew ei ei, namar nga shu ïoh jingtip na kiwei pat kiba ki ong u long ban bam, te hynrei nga tip mynta ba um long ban bam. Te nga shu pynbeit khyndiat na ka bynta kito kiba la peit ïa katu ka video jong nga kaba nga kren shaphang ki dieng ha ka Baibl. Te la ïathuh ba u dieng tlai um long ban bam, ki soh jong u dieng tlai kim long ban bam. Te la u long u dieng uba jrong, u dieng uba itynnad, ki soh kiba itynnad, ki sla kiba jrong bad kumta ter ter. Ka don ka jingmyntoi shibun bha na u dieng tlai, te hynrei tang ïa ki soh jong u um long ban bam. Te nga pan map na phi kiba la peit ïa katu ka video kaba nga batai ïa kata ka bynta. Te hynrei kam da don jingktah eh haduh katta katta. Te hynrei haba nga tip pat ba kam long, te nga kwah hi ban pynbeit ïa lade ïa kaei kaba nga duna. Te mynta ngin ïa phai noh sha ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na u Ezekiel ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 15, ka jingkhot ïa u Ezekiel. Ka jingkhot ïa u Ezekiel, bad U Blei um shym la khot tang ïa u Ezekiel, u khot ïa nga bad ïa phi baroh. Te ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. U la ong ruh ha nga, ko khun u briew, to bam ïa kata kaba me ïoh. To bam ïa kane ka kotkli, to khie ruh, to kren ha ka ïing Israel. Mar syn khot ïa u Ezekiel, U Blei u phah ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei, ka kotkli ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ngi hap ban bam. Bad ngi kum ki Khristan kiba shisha ngi hap ban da sngewthuh ïa kata ba haba la khot ïa ngi, ngi hap ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar lymda ngi bam, kumno ngi lah ban leit kren sha kita ki mynsiem kiba kordor kumba la phah ïa u Ezekiel ban leit sha ki khun Israel. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong bam ïa ka kotkli. Namar kata nga kwah ban hikai ïa phi lang baroh. Wat ju pynshlur ïa ki briew ban ong ym lei lei lada phim don Baibl, namar ka Baibl ka don hapoh mobile. Wat nym pynshlur, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong bam ïa ka kotkli. Namar kata nga kwah ba ngan ong ïa phi ba lada phi don ha ki jaka paidbah phi lah ban peit napoh mobile jong phi, hynrei haba phi don ha ïing mane, phi don ha ïing, phi hap ban pule beit da ka ktien ka jong U Blei, da kane ka Baibl ka kotkli, te ym da ka mobile. Kata kein kan long ka jingkyrkhu, bad haba ngi ai jingkren ruh ngin ym pyndonkam da kaba ngi buh da ki mobile phone ban ai jingkren. Te hynrei ngin rah beit ka ktien ka jong U Blei kaba la buh beit buh ryntih ïa ngi ki Khristan baroh ba ngin bam ïa ka bad ngin pule ïa ka. Amen. Kumta nga la ang la ka shyntur bad u la pynbam ïa nga ïa kata ka kotkli. Lada phi kohnguh shisha ïa ka jingkhot ka jong U Blei, phin lah ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei, namar u bym bam hi um lah ban ai ka ktien ka jong U Blei, hynrei tang kita kiba bam kiba lah ban ai ka ktien ka jong U Blei. U la ong ruh ha nga, ko khun u briew, to pynbam ïa ka kpoh jong me, to pyndap ruh ïa ki snier jong me da ka kotkli kaba nga la ai ha me, ynda kumta nga la bam ïa ka, te ka jingthiang ka la long kum ka ngap ha ka shyntur jong nga. U Blei u phah ban bam, ym tang ban shu bam shiteng kpoh, hynrei haduh ban da pyndap ïa ki snier jong u Ezekiel. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta, pynbam ïa ka kpoh jong me, pyndap ïa ki snier jong me. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, wat nym pule Baibl tang shi dkhot ar dkhot. Lada duna palat lai lynnong, lada bun palat 20 lynnong, pat palat ïa kata phi lah ban pule. Wat nym ong ba nga la pule mynmiet mynstep, shi dkhot ar dkhot la biang, em. Lai lynnong ka dei kaba duna palat, 20 lynnong ka dei kaba bun, pat palat ïa kata ruh phi lah ban pule. Ka ktien ka jong U Blei ka ong pyndap. U Blei haba u khot ïa ngi, U khot ba ngin bam ïa ka ktien ka jong U Blei, ba haba ngi bam ruh ym ba ngin bam tang ba ngi la bam, ngin bam ha ban da hun. Bam haduh ban da hun, khnang ba phin thiang ka jingim ka jong phi. Ki briew kiba smat ban pule ka ktien ka jong U Blei hapdeng ka jingkthang ki thiang. Bad namar ba ki thiang, ngan ïathuh ïa phi, na ka jingim ka jong ki ruh ka mih tang kaba thiang, kam ju mih kaba kthang ban pynkthang ïano re ïano. Namar la ong kumno, la ong ba ka la long kum ka ngap ha ka shyntur jong nga. Ka ngap ka dei kaba tei haba ngi bam ïa ka um ngap. Da jyrhoh ruh ngi ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Ai, haba la pynthiang ïa phi da ka ktien ka jong U Blei, haba phi kren sha kiwei ruh kan long ka jingmyntoi, kan long ka dawai bah ïa kiwei. Ki tang shu ïoh kren bad phi, kin sngew ïoh jingpyllait, ïoh jingkyrkhu. Ai ba ngin long kumta, hynrei lymda ngi pule kham bun kham bun, ngim da pyndap ïa ka jingim ka jong ngi da ka ktien ka jong U Blei, ngin ym lah ban long ka jingthiang. Hynrei kiba lah ban pule ka ktien ka jong U Blei, kiba lah ban pyndap da ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki, ngan ïathuh ïa phi, la ki briew ki ai ïa phi kaba kthang, hynrei phi te phin ai beit kaba thiang. Phi te phin ai beit kaba bha. Kata ka dei kaba mih na kita ki khun ki jong U Blei, kiba pule bad pule bad pule ka ktien ka jong U Blei, kiba pyndap bad pyndap bad pyndap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Nga dei kawei na ki briew kaba nga ju kren bha shaphang kaban bam ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka dei ka nongrim ïa nga. Man ba nga pynkhreh khubor, bunsien nga ïoh beit ïa kane ka topic ba ngi dei ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kata hi ka long ka bor ïa phi ba phin ïeng skhem haduh ka sngi ka jingwan ka jong U Trai. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kumno? Bad u la ong ha nga, Ko khun u briew, to khie leit ma me sha ka ïing Israel, to kren ruh da ka ktien jong nga ha ki. U Blei haba u phah, u ai ka ktien ka jong u, namar kata wat nym pyntam lymne wat nym pynduna, hynrei kren thik tang ïa kaba U Blei u la ong ïa phi. Namar lada phi pyntam, kan ym long jingkyrkhu. Wat ïa ka jingkyrkhu kaba la buh ban ai lyngba jong phi, hynrei U Blei un ym ïoh ban ai namar phi la pyntam lane phi la pynduna. Namar kata ka mat dei kaba eh, ka mat dei kaba jem ïa kaei kaba U Trai u ong ïa phi, kren ïa kata. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kumno? Ka ong, namar ym shym la phah ïa me sha u paidlang uba khlad ka jingkren, uba eh ka ktien, hynrei sha ka ïing Israel. Ym ka ktien, ym sha ki jaitbynriew kiba bun, kiba khlad ka jingkren bad kiba eh ka ktien, ki bym sngewthuh ïa ki ktien jong ki. Shisha lada nga la phah ïa me sha kita, kin da la sngap ïa me. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa u Ezekiel la phah sha ka jaitbynriew jong u hi, kaba ka dei ka jait ktien ka jong u hi. Te ïa nga ruh U Blei u phah ba ngan kren sha ka jaitbynriew la jong. Haduh mynta um pat phah sha kiwei pat ki jait ktien. Te namar kata nga kwah ban ong ïa phi, lehse don na pdeng jong phi, phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, bad phi long ka briew lane u briew bym don jingnang jingstad. Wat nym ong ngam nang u A, ngam nang u B, ngam lah ba ngan leit ban kren, ban ïalap, ngan ïalap ïa kaei. Lada U Blei u la khot ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sheptieng. Leit beit, kren beit. Lada dei eh ïa phi ba phin leit sha kiwei pat ki jaitbynriew ruh, U Blei un ai ïa phi ïa ki jingai ki jong U Mynsiem, kumba la ai ïa kiba bun ki shakri kiba aiti lut ïa lade. Ka la jia teng hangne hapoh Malki. Uta u briew haba u kren, u kren da ka ktien Khasi. Katba uwei u Punjabi u ïeng hangta u sngap, uta uwei u briew u la ong, me sngewthuh, me sngap? U ong, nga sngewthuh, namar u kren da ka ktien Punjabi. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, lada phi shu kohnguh beit ba U Blei u la khot ïa phi, kam pher. Khamtam lada u phah lei lei sha ka jaitbynriew la jong, kumba la phah ïa u Ezekiel, la phah ïa nga, wat nym sait lah. Lehse u lah ban phah sha kiwei pat ki jaitbynriew ruh, wat nym sheptieng. Mano ba ai jingstad, mano ba thaw ïa u thylliej jong ngi, hato um dei U Blei? U Blei u tip hi la ka kamram la jong. Tang ba phin shu kohnguh, ma u hi un sa kren lyngba jong phi. Namar kata lada U Blei u la khot ïa phi, wat buhteng bad wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. La khot ïa u Ezekiel sha ki jaitbynriew la jong. Hynrei Kine ki briew ki long ki briew kiba leh pyrshah bad U Blei u ong ba lada nga la phah sha ki jaitbynriew kiba khlad ka ktien, lehse kita kin sngap. Hynrei kine ki jaitbynriew Israel kim shym la sngap. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la ju ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ki shakri ki jong U Trai ki kren katba kum ka ktien ka jong U Blei, wat nym pyneh ïa ka ryndang ka jong phi. Hynrei shu kohnguh simple, namar ki don bun bah kiba sdang ban phone ïa nga, ban woh dong ban woh nia. Bad ainguh ïa U Trai na ka bynta kito pat kiba ngeit simple ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai shaphang ka snam kaba nga la dep kren, dang shu dep kren. Hynrei ki don kiba pyneh ïa ka dohnud ka jong ki, ba phi la hikai bakla, ba phi kumta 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 kumta. Ki pyneh. U Blei u ong ïa kine ki khun Israel, u ong kumno, lada nga la phah sha kiwei pat ki jaitbynriew, kin da la sngap, hynrei ma ki, haba ki sngewthuh eh ïa ka ktien ruh kim treh ban sngap. Te wat ai na pdeng jong ngi ngin long kita kiba leh pyrshah haba ka ktien ka jong U Blei ka kren direct, ka khlem kren kyllaiñ. Da kren kyllaiñ te to ngi hap ïa wad hi ka jingtip. U briew ba stad u wad hi, u pule bniah hi, u duwai hi, u shah jingit hi, u kylli hi tip kaba dei ne kaba ym dei. Hynrei ïa kaba kren direct, balei phi pyneh ïa ka ryndang ka jong phi? Wat nym long kumba long kine ki khun Israel ban leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad shuh shuh ka ktien jong U Blei ka ong, ha khmih, nga la pyneh ïa ki khmat jong me ban ïaleh ïa ki khmat jong ki, bad ïa ka shyllangmat jong me ban ïaleh ïa ka shyllangmat jong ki. Namar kata, la ki dei kiba eh dohnud sa katno katno, kiba eh ryndang sa katno katno, kiba runar sa katno katno, U Trai u ong ba la pyneh ïa ki khmat ki jong phi. Namar kata lada U Blei u la khot ïa nga bad ïa phi, wat nym sheptieng ban kren ïa ka jingshisha. Kren beit, wat nym sheptieng. Kine ki nongpynwit, ki nongpynthut ki don, namar balei? Ki sheptieng. Ïoh ki poi bneng ki briew. U Soitan u kwah ban tan ïa ki briew sha dujok, namar kata u pynmih da ki angel ki jong u ban pynwit ïa ngi, khnang ba ngin sngewthait ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei U Blei u la ai ïa ngi ïa ka, u ong kumno, ngan pyneh ïa ki khmat jong me ban ïaleh ïa ki khmat jong ki. U Blei un pyneh ïa ngi ba ngin ym sheptieng da lei lei ruh em. Namar kata wat nym sheptieng. Bad u ong kumno, nga la pynlong ïa ka shyllangmat jong me kat u maw adaman, uba kham eh ïa u maw shaboh, to wat sheptieng ïa ki lymne wat long uba khaw eit ïa ki jingkhmih jong ki, la ki long ka ïing kaba ïaleh pyrshah. La ki dei makna ki briew kiba ïaleh pyrshah, hynrei U Trai u ong wat nym sheptieng, namar kata nga ong ïa phi wat nym sheptieng, kren beit ïa ka jingshisha. Wat nym sheptieng, kren beit ïa ka jingshisha, namar ba U Trai u ong kren beit la ka long makna ka ïing kaba ïaleh pyrshah, hynrei wat nym sheptieng, namar ki don katto katne ki briew ki sheptieng ban kren ïa ka jingshisha, namar ki dei ki briew ki bym treh ban pdiang ïa U Trai. Ki don sha ki jaka kiba ki kheiñ sang bha ïa kane ka, ïa ka balang Khristan. Hynrei haba U Trai u phah ïa phi, wat nym sheptieng. U Trai un pyneh ïa ngi, la ong ba kham palat ban ïa une u maw shaboh. U ong kumno, u ong, nga la pynlong ïa me, nga la pynlong ïa ka shyllangmat jong me kat u maw adaman, uba kham eh ban ïa u maw shaboh. Namar kata wat nym sheptieng, lada U Trai u phah ïa phi, leit beit la ki long kiba eh sa katno katno ruh. Nalor kata ruh u la ong ha nga, ko khun u briew, ïa ka ktien jong nga baroh kaba nga la kren ha me, to pdiang da la ka dohnud bad to sngap da la ka shkor. Phi hap ban sngap. Baroh kaei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la kren, lada phi sngap, U Blei un ïoh ban pyndonkam ïa phi. Wat nym leh shiteng shiliang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ma nga nga la ïakut bad U Blei. Naduh ba nga sdang ban shakri U Trai nga la ong, ïa kaei kaei kaba la thoh ngan leh. Lada ha ka balang kaba nga donkam leh, pynban nga ngan leh. Bad ïa kaei kaba ym shym la thoh, lada ka balang ka phah ban leh, ïa kata ngan ym leh. Te ïa kaei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka la hikai ïa ngi ban leh, lada phi leh, U Blei un sa pyndonkam ïa phi, bad phim donkam ban sheptieng haba phi leit ban tur thma shano shano ka thma kaba kynja mynsiem kaba phi hap ban tur, phi hap ban ïaleh, phim donkam ma phi ban ïaleh, U Blei un ïaleh na ka bynta ka jong phi. Bad la ong kumno, bad to khie leit ruh ma me sha kita kiba ha ka jinglong mraw, sha ki khun u paidlang jong me keiñ, to kren ruh ha ki bad to ïathuh ha ki, kumne u ong U Trai U Blei, lada kin sngap lane kin ym sngap. U phah ban leit sha kine ki briew kiba la shah ring mraw ha ka pop, kiba la shah ring mraw ha ka jingpang, ba la shah ring mraw ha kiei kiei baroh khoit, bad u ong lada ki sngap ne lada kin ym sngap, kren ïa ki. Naduh kane ka dkhot kaba shane, kane ka dkhot kaba 6, ngi la ïohi ba ka dei ka ïing kaba ïaleh pyrshah. U Blei u la tip ba ki dei kiba ïaleh pyrshah bad kin ym ngeit. Bad hangne ruh u kren beit kajuh, u ong khie leit sha kine kiba ring mraw, ba lada ki ngeit ne kim ngeit, khie leit. Nga kwah ban kylli jingkylli ïa phi, balei te ba haba U Blei u la dep tip ba kine ki briew ki dei ki briew ki bym treh ban pdiang ïa U Trai, pynban u phah ban leit? Nga kwah ban ong ïa phi, namar ba kin ym ïoh daw ha ka sngi bishar ban ong ba, o, ym shym la don mano mano ba la wan ban ïalap ïa ngi. Namar kata U Blei u phah ïa ngi ba ngin leit. Namar kata lada phi ïohi ki briew kiba phi ithuh ba kine ki briew kim lah ban pdiang ka ktien ka jong U Blei, pynban phi hap ban leit ban pyndep. Namar lada ngi ngim leit, kin ïoh daw ha ka sngi bishar ïa U Blei jong ngi ban ong kumno, ban ong ba ym shym don ba la wan ban ïalap ïa ngi. Namar kata ka kamram jong nga bad jong phi ka long ban ïalap. Kam pher la ki pdiang ne kim pdiang. Teng teng ki briew ki sngew sarong palat ba haba ngi leit ban ïalap ki pdiang. Bad haba ngi leit ban ïalap, haba kim pdiang, ki sngew rem. Hynrei nga ong ïa phi, wat nym sngew rem, namar U Trai u ong la ki pdiang ne kim pdiang, khie leit. Namar da kaba phi leit, kin ym ïoh daw ha ka sngi bishar ba kin ong em, ym shym la don ba la wan ban ïalap ïa ngi. Hynrei ki maw, ki shyiap, ki dieng kin sakhi ïa kata lada phi ïalap shapoh surok, sha lynti syngkien, bad lada phi ïalap ha ka ïing ka sem, lada phi ïalap ha ïing mane, ka mut kito ki tiar ki tar, kito kin sa sakhi ba phi la kren ïa ka jingshisha, phi la ïathuh shaphang U Trai tang ba ki leh pyrshah. Namar ki don ruh ki Khristan kiba poi sha ïing mane tang ba ki bym treh pat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki poi thik thik sha ka ïing ka jong U Blei, hynrei kim treh ban sngap, hynrei ki dieng, ki ben kin sa sakhi ïa kata, ki bim kin sa sakhi ïa kata ba phi la dep ban kren, bad kin ym lah ban ong ba ym shym la don ba hikai mano mano, ym shym la don mano mano ba ïalap. Namar kata ka kamram jong nga bad jong phi ka long ba ngin ïalap beit, ngin kren beit ka ktien ka jong U Blei, la ki sngap ne kim sngap, ngin ïalap khnang ba kin ym lah ban ai daw ha khmat jong U Blei ha ka sngi bishar. Ynda kumta U Mynsiem u la kyntiew ïa nga, bad nga la ïohsngew na shadien jong nga ïa ka jingsawa, ka jingkhynwin bakhraw, ka da ong, long ba la kyrkhu ïa ka burom U Trai na ka jaka jong u. Lada phi la kohnguh ïa U Trai, phi leit beit, ki ma dei kiba jem ne kiba eh ne, phi dei ban leit beit. U Blei un nang kyntiew ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Ki briew kiba nud ban len ïa lade, ki briew kiba nud ban tur pyrshah ïa kaei kaba U Trai u phah, U Blei u kyntiew bad phin ïohi ka burom ka jong U Blei, phin sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phin sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Trai. Un nang kyntiew ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por bad phin ym shong sah hajuh da lei lei ruh em. Bad ka ong shuh shuh kumno, nga la ïohsngew, nga la ïohsngew ruh ïa ka jingkhynwin ki thapniang jong kita ki jingthaw ba im, katba ki ïa pyndei kawei bad kawei, bad ka jingkhynwin kita ki shalyntem kiba marsyndah, bad ka jingkhynwin jong ka jingkhynwin bakhraw. Kane ka dei ka burom ka jong U Blei, kaba kine ki jingthaw, kine ki ïadon ïa kata ka jingïaroh, ka jingmane, ka pyni kata ka burom ka jong U Blei, kaba phi ruh phin ïoh ïa kata ka, phin ïohi kata ka burom ka jong U Blei da kaba phi kohnguh ïa U Trai, da kaba phi leh ïa ka mon ka jong U Trai. Bad ka ong kumno, kumta U Mynsiem u la kyntiew ïa nga, bad u la shim noh ïa nga, te nga la leit hiar ha ka jingkthang, ha ka jingshit ka mynsiem jong nga, ka kti U Trai ruh ka la long jur halor jong nga. La kyntiew biang ïa u Ezekiel. Ai ba U Blei un ïai kyntiew ïa nga bad ïa phi, bad u la ong kumno, u la ong ha ka jingkthang, lehse u kthang haba u peit ïa ki briew, ki mynsiem kiba kordor, kiba jot, kiba rem, ki mynsiem kordor kiba jngai na U Blei, kiba la shah ring mraw. U kthang ka mynsiem, nga ruh nga kthang haba nga ïohi ki mynsiem kiba kordor, kiba ngop ha u drugs, kiba ngop ha ka kiad, kiba ngop ha kaei kaei ka jingjia, ha ka jingmlien kiba sniew. Ka don ka jingkthang. U Ezekiel ruh u don ïa kane ka jingkthang. Bad u ong ba ha ka jingshit ka mynsiem jong nga, ka jingbitar hapoh ka mynsiem, ngi dei ban bitar ïa ki mynsiem bymman. Bad haba ngi bitar, haba ngim ailad, haba ngi beh, kin phet na ka jingim ka jong ngi, lane na ka jingim kiba ha ïing kiba ha sem ki jong ngi, lane nangno nangno haba ki don kine ki jait mynsiem bymman, haba ngi kum ki shakri ki jong U Trai ngi bitar bad ngi beh ïa kine, ki hap ban phet ha ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka kti U Trai ka la long jur halor jong nga. Lada ka jingpynsleh ka jong U Blei ka long jur halor jong ngi, lada ngi sngew bitar ïa kine ki mynsiem bymman, te ym ïa kito ki briew kiba leh pop, nga ngeit ba kito ki pop baroh kin long ba la phet lut. Shisyndon lada ka jingpang, lada ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingdapram, ka jingjapshah, bad kano kano ka jingtim kaba don ha ka ïing ka sem ka jong phi, kin long ba la leit lut ha ka kyrteng kaba khuid ka jong U Trai. Lada ngi bitar ïa kito ki mynsiem bymman bad ngin ym ailad, bad lada ka jingpynsleh ka jur palat ha ngi, ngin beh lut ïa kine ki mynsiem bymman baroh bad kin phet shisyndon na ka jingim ka jong kiba bun, ki mynsiem kiba kordor, kiba la shah teh, kiba la shah khum. Bad ka ong kumno ka ktien jong U Blei, ynda kumta nga la wan sha kita kiba ha ka jinglong mraw ha Telabib, kiba la shong harud ka wah Kebar, sha kaba ki shong ruh, bad hangta nga la shong lyngngoh hapdeng jong ki hynñiew sngi. Nga ruh nga ju shong lyngngoh haba nga peit ïa kaei kaei kaba jia ha kane ka pyrthei. Hynrei haba nga peit ïa kine ki briew kiba dang ïohthiah ha ka pop, kim i don jingkhuslai ei ei ruh em, Baibl ruh ym pule, jingïaseng ruh ym leit, ïa im beit ka jingim, ïa thok, ïa shukor, ïa tim sih tim sang, ïa leh ha la ka jong ka mon. Ki ïohthiah lyngngai, nga pyrkhat kumno kat kine ki jingjia kiei kiei, nga shong lyngngoh hapdeng jong ki. U Esekiel ruh u shong lyngngoh namar balei? U ïohi kine kiei kiei kiba jia. U sngew lyngngoh ba kumno kim ïa pyrkhat te shaphang U Blei. Te namar kata ngin ym kut pat tang haba ngin shong lyngngoh, hynrei ngin pynlut ka por ba ngin duwai na ka bynta ka jong ki, ngin pynlut ka por na ka bynta ngin ïasaid na ka bynta ka jong ki, bad ngin wad ruh ki lad ki lynti kumno ba ngin pyllait ïa ki. Te lada ki mon ruh ngin ïaroh ïa U Trai, lada ki mon ruh kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong lada ki sngap ne kin ym sngap, pynban ngi hap ban kren, khnang ba kin ym ïoh daw ei ei ruh em ha ka sngi bishar ban ong ba ym shym la don mano mano ba ïalap ïa ngi, namar bym shym don mano mano ba ïalap ïa ngi. Dei namar kata ka daw ba ngim shym la tip. Te namar kata ma nga bad ma phi ngin leit ban pyntip, ngin leit ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai, la ki long ki briew kiba long ha kano kano ka rukom ngim tip. Tang ba ïa ka ktien ka jong U Blei ngin ym tyngkai, hynrei ngin kren sha ki. Namar kata to ngin pyndap ïa ka jingim ka jong ngi da ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin long kiba shlur ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Te lyngkot eh ka jinghikai, te hynrei nga ngeit phi ïoh mad ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te to ngin leit lang ha ka jingduwai. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me namar me long Blei babha, ko Pa ba ïeit jong nga. To kyrkhu noh ïa kine ki khun ki kti ki jong me, A Trai Kynrad. To ai, A Trai Kynrad, ba kin sngewthuh ba me la khot ïa ngi lang baroh, A Trai Kynrad, ba ngin long ki nongphla ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Namar kata to ai, A Trai Kynrad, ba baroh, A Trai Kynrad, kin long kiba lah ban pule bha ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ba kin lah ban kren, A Trai Kynrad, ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga, ba ki bymman, A Trai Kynrad, ha ka sngi bishar kin ym ïoh daw da lei lei ruh em ban ong, A Trai Kynrad, ba ym shym la don mano mano ba la wan ban ïalap. Namar kata, A Trai Kynrad, to ai, ko Pa ba ïeit, ïa ngi lang baroh hi ngin nud ban tur shaphrang ban kren ka ktien kaba khuid ka jong me. La ka dei ïa ngi, A Trai Kynrad, ban kren, A Trai Kynrad, ïa ki jait briew kiba long sa kumno kumno, ngin ym sheptieng da lei lei ruh em, namar me long ha ka liang ka jong ngi, ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti kine ki khun ki jong me, nang kyrkhu ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga. Kin ym sah hajuh, hynrei kin nang kiew na kawei ka por sha kawei ka por, ko Pa ba ïeit jong nga. Don ryngkat bad ki, ko Pa ba ïeit. Shimti, A Trai Kynrad, ka jingim ka jong ki baroh, phar nga buh te ka sangti bakhuid ka jong me. Ïoh lum ma me ka burom baroh khoit, nga pan kyrteng bakhuid ka jong me Jisu. Amen bad amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu lang ïa phi baroh. Ïaroh ïa U Trai.